Kumunong mi khamat na ke rural constituency ke Bangangawan na ke Mauseram constituency ngadap da ke jisokhia ke mesim ba ngayu ya kene ke strike jong ki kali kamai kene ke jing strike jong ki kali kamai kala khtajur ya kinowan kinong lej ya kiba khai pateng ya kito kiba pang kiba shitom banyo yakum kata kalat bakin ye lej ban kamai kaji lane banyo ya kijing sumar hakine ki arsngi laisngi nado ba kalas dang kene kajing strike jong ki kali kamai ngalayo bon ki reaction na kaliang ki pajba ha ki thain nong kendong kham tam ha ka konsumsi lejong ngasolem ya ki pajba baro ba ki hab ya lemba ka ne gelenti ka ba ki sha ya ka jing shitom jong ki ha ki bon ki liang ha ka jing shisha ngar ngaso ban kershan lem ya ka ne kajing yakhi jong ka joint action committee jong ki commercial vehicles ki dei hok ba ki don hok ba kin dawa ya ke jing dawa jong ki handrei ha ga jing le menti jong ka sarkar ha ka jing bom shim khia ya kan ka kam na kaliang ka sarkar kalawan ra shisha ya ka jing ya baro ki pajba bat kumju yangi hakinong gendong hausne balalej arhajar arpo hakapor jong u corona ka sarkar kalapen kieu ya ka dor kali habak penkieu ya ka dor penduna artat ya kinong syong hapo kali kumba om dewan palat hi sangut lan ngrungut andai menta andala penjensur ya kita ki SOPs na kaliang ka sarkar kendit kala revert biang kala penpai kala biang ya kita kidor jong kita ki kali sya kador ka berim klem da perkhat bakumno kini ki kali kamai kin imja hakan ka dor ka berit na lor ba ka dor petrol kadang kiu man kasngi hakajing so jonga ka sarkar kala abad dei ban perkhat bania chwa ban pen kala ya kani ya ka dor ya ke taxi fares chwa ban pen hiar ya kani ka dor kala de ban khot yakini ki stakeholders baro kala de ban khot yaki nongkit kam jong kani ke joint action committee ban ya perkhat ban ya mir jeng mutlang bakum no ngin le nrei klem dap perkhat igini klem da khot ban ya discuss kila sule kat kum baki dei ban so ban le amaki dei hangta paksa poi kani ka jing yakhi ban strike kini kinong ki kali no bakamai na simet nga smokum ni na lor bangas nga kershan jur ya kani ka jing yakhi jong kini ki joint action committee jong commercial vehicle namar ba ki doi ki don hok bakin dawa ya ka hok jok ki ndrei ka sarkar kam dei shu ban penslam ya kani ka kam dei shu ban penslam ka dei ban khot mardor kini ki members jong ka joint action committee but dei ban shong ban perkhat ban wanra ya ka settlement lumdam ta ngi baro ki brio ki basa hinong gendong in shem jinjar ba unong rep menta ula shem jinjar ba unong rep khamtam che che thanjongi kadang dei ka por ban ot
iu sensar, kadang de kapor ba khet iu slaterpat, dang de kapor banlet ban khet se iu yaki bonja kimar. Sakut lut omla ban kit yakini. Kalak tak jur iu nong rep. Omla ban pun poisyo yaka mar rep shani shiyo ban wan di yaki. Nalor kata kalak tak jur yaki nongpang. Bon ki nongpang ki bahap wan sim dawai na sor shalong. Ki balaju penbet dakini ki kali kamai. Mentah ki sakut lut halas nong halatau. Kakta yaki nong lek ki nong wan. Ka tourism kalak tak jur namar ba umdan kali bayi kini nong pej kai perthai ki pajung perthai ki turis makin lek pej makin wan sagini ki tanjungi. Dia bakum ta ka revenue juga state ru ka tak jur. Isutu baka sarkar kadon kam bakan penyat ya ka sarkar ba kadeban o igi khajana. Handrai hadu life huwei tengka silitar ban o ika khajana ka long sisha ke ike ke ba lese kadeban perkhat ba. Aba nakaliang ka sarkar kami na ka central government ka sim tangkum ba khat khandai tengka. Tengange ka state government ru kadeban long reasonable khandiat ban sim ika tax. Kidon bon ki source of taxes. Dang don bon ki wei ki lat ban sim ika khajana. Omde ban shu kwa ban shu raha no tang nakini ki kali kamai. Ti namar kata nga kentu ya ka sarkar ba kamde shu ban penslem ban sim ika rai. Ba kade ban penbet no marmar ya kani ka kam kenang ba upai ba unyo ya ka jingsuk haka lek kawan bat haka kamai kaji. Pi kaji iwe hedin iwe ba upai ba umat. Ulamat lupa ya kaji jong corona bro sistem hausnem arhajar arko. Demarsen jensur mentai ki protocols na kalian ke sarkar mat sakajing hakum kini kirukom. Natharai ke sarkar kadeban bishar bha. Swaban sim yakano no karai. Kadeban bishar bat kadeban bu ita ijingmut ba uni ustem arhajar arpo baro omdei tang ki pajba ki dei ru ki nong kamai ki nong business baro kila sem jenjari kejo de kiro ki don kam makin kli ya ka pisa tengka ya ka yo ka kot jongki mat namar kata ke sarkar kam dei banda khnyot ben hoi ke sarkar ka don kam ya ka tax don kam revenue ban penyat ya ke sarkar namar ke sarkar jongiru lese kala lut bon ha ka jing sumari corona man haus nem bala lej andre kata kamut ba ngin ya sim ya kata ka khajana simit ban pendap ya kata ka jing duna jong ke sarkar kani ka apil ka bangang ai lupa napi kala de lupa ka apil sya ke sarkar pangala apil lupa sya ke sarkar mentang ngalai i don ki perlok ki we ru kila apil MLA ba Adelbert ru ila apil sya ke sarkar mair idon betal pa ka MDA nga nakaliang ka opposition mentaru ngabu ya ka ju ka apil ka kentu ka sarkar lengba ki press lengba ki kot khubor ba ka sarkar ka dei bakan sim khia ka ne ka kam ba dei ban pendap marmar ya ka ne ka kam but om dei ban pensa syu ya ka ne ka kam namar ba kala penjenjar ya upai ba baro om dei tang haposor ndre yang kam tam yangi ki bahan nong kentong ya ka no ka kam haba phi sim ya ka no ka decision kata kamut haba ki involve ki stakeholders hangne kamut ngidei bangin ya kenjo tin lang rengkat bat ki wei ki stakeholders namar hakani ki stakeholders ki dei mano ki dei ki passenger bat ki dei ki nongnya kali tementa lada ya ki nongnya kali ki ba kamai ya ka kali phim kenjo phim khot phim discuss balada phim sim jing mut de na ki nongsong kamut ki dei ki passenger kita baro ar ki stakeholders tementa lada kini ki stakeholders baro ar kim tip phi shule maroi phin rai ka decision de kanwara kin kum kani ka jingkul mar kawanra kum kani ka confusion kani ka along a total chaos manta kumno phi phin sort out manta kani problem
ka problem pin sort out kadai da ka ba phi khot biang ikini ban ya shong halor kami ban discuss bat ban pet de ba baro kan long ka win-win situation ya benta baro ken kamde ban ong ba su du nong uta yo nong tang uta kadai ka situation ba ka banga nga suggest ka government kadai ba kan long ban settle in such a manner that it should be a win-win situation for everybody.